MeghalayaPost.news. Hakawai ki jungja tengku kali minta custom ki kali ki bayang lengba ka Surokbah National Highway 6 kilangat ha jung dheng kali kablane palat ya kasan kanta tang namar ka jing Tynrah jong ki artli ki trong haki benta ki bdang hab ha snong khan armer bernihan jong kaliang Assam kerkum ketolong khobor bolayo lum layat hu bakate ka jungja kalaja ha ka porsan baje men step ai kat ba kawai ka trok kit markhia ka badang sedang mi na jaka ba peniang kala lej ban Tynrah bet ya kawai pat ka trok kit sniang kad hadu bola sakut sebang bro ar ki trok ki ki badang temu ban ki ushaganong ba shillong Nagaliang kibor pulit peniat kali kilahaban peniat no tang shillong jong ka Surokbah ki kali ki bakiu bat bahyar kat ba ka jing persang ban wengi ki trok kadang ya syakman shushu kat hadu bato ikani ka khubor om padio jing tip satya laki don em ki ba men sa ha ka te ka jingja MeghalayaPost.news.